Ki pulit nak Anti-Narcotics Task Force ANTF ka East Giant Hills kila yok ban kurup ya udrok heroin basyongdor hadu arpulak tingka na ka wega tanka kit umpnyang ka badan ya number AS Katway DC iwe R not but kem no ya saungut ki beriu ki badan kti. Superintendent of Police ke District Vikash Kumar ha ukurwo ulaong. Hadien balayo ya kajingtip ke bathikna ka ANTF ringkat ki pulit kila penlong kajing talasi hapo umkyang police patrol post hadien bakila yo ban batno ya kadinga tanker bat kemno ya saungut ki brio. Kini ki saungut ki belasya kem ki dei ki belatip kerteng kum ushimal boro matam udin atur roman bat ubiren singha barok ki badena asam bat ki bala subajur bagi dei ka benta jong ka kinhun runar ka bakam he ka badan kti hakikam khai drug bat ki weipat ki jela ula benram. Uni udrok heroin bala yok kurup na ki sautri ki sinduk sabon udan ya ka jingkya ka ba 1,000 gram. Ki pulit kila kurup no ru ya sautri ki mobile phone jongki. Hadien kani ki pulit kila register case hapo Lumshnong Police Station hapo ka kendon NDPS Act bat ka jingtok kit kadang ya syakman ban laksa syuk ya ki badan kti ha ka kambean.